Khasi Autism Society KS kabade kenhon kinong tha khasi menta kasi kala pente patba ka dorbar pelon jongka bakala thungi yak kenhon ba kenthop yan rewot kiri shampang pan kle dai propsa badablin war bakin bodin patti bania yak jingpenan kam kitin khasi karukom spell dak bakasur kena khanang ban pinmi yak dictionary na khasi shakasi bakani ka kenhon jongka kan pentelon yakane kam ti haga jing sha ngila ko apan sedang la kham kloi nrei na kada jong kaneka khlam bat ka nika khangdam tingim shula yu apan sedang haga pon yang hagi sedang giladam ngidang shu yu ai ben sang ya kam haga jing sha da khau nai November nai wi jong lu sedang giladam ti ngasu tanat shibun angaran ro kat ngai assistant supervisor ibdi Dr. Barika Kriem ada pen itu di expert haloka phonology di Nohika Department of Linguistics. Te namar ka jing trai ka jing tumu ka jing ya kan khasi dictionary. Kalau ban lumno di kentian paro ngila don reward ki research associates. But kini bar reward mata kelas sedang ya ka jing trai. Ngila pia ya kini ki reward bakin sim ya lagi jong ki bentang. Kata kabut dan na pleng jong ki ban pe ki kot ki beli ki kot jong ki kena school. Mang ko ban lumno paro ki kentian ki badan hakikat barak belami pertengin am sedang suara kan dia. Dah kata kiwi pada kini pe kini kikot kiba kiwi kikot kiberi kikot juga culture kiberi kikot juga literature kiberi kikot kiberi halor kektian pat kiwi ki subject nang ta shu pan ngila boru yaki na pleng juga ni research associate kiban haban let sha ban let field work kata kabat ban let sigi jaka kiwi pat ki jaka buat sigi ni kiktian tenak ban lum jing tiap kenang bangin la ban penyar ya katup ketian jongga ketian kasi bat ngila dap jet lupai kini giban tre ya kan dia namar ngidon kam kumbang ngila dap keren bentan de president ngidon kam kini gidong thua ba thua halor ka art nanta gidong thua ba keren halor ka put katem karwai kasiau ti ngidon kini gidong tem tenrai bat gidong put kini kijing put ba kijing tem tenrai ibabon kini gidong haki dara gidong sinong latip be ko we gede haki postment te namar kata kada bat kidon ruki jakashi thain riwar kiba ya dakshinai gidi tiartem kumya ka pom kana kerabat kini singkin table tiartem dia namar kata ngidon kami kini research associate bikin ledu kini jaka bandum ya kini kerteng ya ki kentian bat kar komishna bat ta terter bangini olu ki kentian paro ki bedai kini kiwi bat ki benta jong ka ketian kasi nang ta shushuru nila dan ro kanika ka wika ka meeting ka bangilai aban rai yaki tiar ki bangin pendan kam nak bentakan ya kam ke khasi dictionary ada mat phang mentan dei president ibu ong ba na lor ka balum ki kentian maka ni kalau ke badan kam ha nak bentak bat pin scam ni ke bangi ong ka codification ya ketian kasi nginum la ban codify ka ketian kasi lim da ngila yo ban lum ya ki kentian ban ai ke jimbat tai ke jimut ke jongki ban pedru ya kanika grammar ka bedai bat ka kom pendan kam ka kom pensyong yaki ha ka sentence lani ha ka kom kenno yaki di syuru namar bangi don kam ya kan ya kepada ya phonology ban pej bahai kini ki sawa kumnungi pen mi ki sawa ka pair namar kadang ka jinge pair wada pedeng ki kiten trak juga kiten kasi ko ki don ka rukom kenno ndrei mentah bangi trei shwa ya kan ka kiten pedeng ni kwa ba ka rukom kenno kan long ka berhenti kanum dan ka jinge bakla bat kumjuru ha rukom spell ya ki dak men spell dak ki kenten kabala judan kababon kala along kababait ki berhenti ndai ki don katto kan ni ki jing bamir henti de ka jing tumu ko wen ki jing tumu jang kan ka dictionary ka long ba ban pinbet pinbiang ban pinbet ki ni ki jing bam ya bait lang ki jing bamir henti ha ban spendak ek ti kasi de ha ka be dei pat kan ni ka ban bu ya ki ni ki sawa ban pinbet pinbiang ki ni sawa ngila ada rai bangin tiat katto kan ni teliki machine ki equipment kita tiar ki kor ki bor ki bangin pedan kam ha ka bangin yo ban ring ya kini ki sawa barok ki bangi penkam ya kurkom kenno ya kurkom keren bat kum ta terter ha ka bedai bat kani de kini kilong bat nalor kata shushu ngila rai ru ba kani ka ha kani dictionary ringkat ru ngira an ai ru ya ke jingwat pada ha ka ketian english kani ru balong ka penkam namar ban kandan ke jinger di ke jinger sutu kan ya kurkom penkam ya ka ketian nang ta shushu pada bat ka kut kalong ban bu ya kini ki phonetic transcription katamat ka way ka kentian ka bangi pendrong ka dictionary ngin aru kila jingeram bagi beri kan skutu tek kumnu ban kenno yakini ki kentian
Di kita kelong kat tu kan dia teliki mat ki berengkam bat ngan syutu IP ba ke jektrei kan anang ya cai ngila de banyak kendu la arsin la isien de mentah kata urung indang ya kendu biang kan ka research committee ba ha ka bangin ya page ya ka progress ngin review ngin page biang mentah haduk anu kelaya ba ka haduk anu kini ki research associate kelala belum badlang ya kini ki score jengtep ka data ka ba kelala belum lagi kot kisla ba nak ki babuan ki waypat ki sources la nik mei ki bangi wa ni ki jengtep hanwar kini ki ketian dia kata kalau ka bang aku aban syua ai bane tu epi ya ka ka bangi yang tre ha ka bede bat ka kasih dictionary kalau ka jai ketian tu mentah lagi syai ni orang bakini ngi penriu spa ya ka ketian mo ni dan bun jaj ki bun lenti bangin penriu spa ka ketian nama ka ketian kam la ban ne haju kayai kala ki dang bun ki bawan ki patmai kat ki jingjah ki banja percaya kam tam ka science technology kum ta ter ke media kini baro khoi ki dang mi ting dan kam nomor kata kada ban yo ya ki ketian ki bade biang ka wei ni ki lat ki lenti kalau berbor kalau ba ni la ban sim kalian kum bakal ka ketian english ka asim kalian na paro ki ketian jog percaya ngila ban le kata ban kila le kata ro ki bon mo mencuah ka ketian kasi kalat ka baar kalau bagin sanyi ki kentian temai mentan bila yo so i president ila itu mo ya ka kumno bagi la pentemai ya ka ngi mongshu ka constitution ila ong da ka riti penyak kam ya ka ka bangi le anta ka ngi san ka kentian ka temai bat ngi idam kam ban le ka ni kana ba ngi na perlu spa shu ka tu ketian bat saka wei pat ngi ka wei pat kalat kalong bangi le chi ni ketian ta kumba bila i mo menta ka bangi ong ka dheng kali bun kim tip kamut ayu ka dheng kali kami ne ayu ka dheng ringi ngitip na iwe ni kidukat ibla khlak na menta ibdan shu perthai hasla perthai idei ba closing lindo idei ma i betu ba kanek kentien dheng ka wanna ka kentien dahareng na ki kentien boy ha ka ba ki masi ki sakut bakini ya kalenti ki penduit iwe pan de ki ong ka dahareng masi de hadian wan ra ka ta kentien sini menta kala ngila penrit na ka ngim ong shu ka dahareng kali ni ong ka dheng kali ten rai ka temai kalau ki nak ketian terang ngam arta tian bakin dan buan ki kentian ki bakum kita nak ki ketian terang ki paper jong ka rika si jantia ki bangi la ban lum thup ba khnang bangin la ban bin bit bin biang ya ka jing don kam jong ka ketian kasi